Kesorkar Meghalaya hakasngi baar kalyo pediang ya Shithi na ke Indian Olympic Association kabala Pyntikna ba kajela kan yo ban Pynlong ya ka 39th National Games kabanlong hau banai rempang bat leber jong senam ar hajar ar punyo kabamut hadin ar senam hapapan pau ya kajing kemen bat kajing sngongu Menteri rang ba kajela leng ba kerensan social media ula airu kajing khuble ya ke Indian Olympic Association bat kamtam ya Menteri rang ba adu kari Narendra Modi kumju ya Amit Shah bat ru ya Menteri ketenat sports jong ka sorkar pedeng kani ka Shithi kadai ka bala soy ka president jong ka Indian Olympic Association ka PT Usha bat Phah Shah Menteri rang ba kajela ukonat ke sangma ban Pyntikna ba ka Meghalaya kandai kajela ka babut ban Pynlong ya ka National Games ka balai pokandai ka National Games ka dekerensan bapen I ya kasap ka pong jong kinong ele kai ki bana keleng jong kari India ki ban kot jaka khat ar hajar ngot AA nalor kane ka IOA kalaya weru yo menteri rang ba kontrat ki sangma ban wane chimbenta ha kajing penha perda ya ka 38 National Games ha Halwani Uttarakhand ha ka ba kandon kajing IT ya ka lama jong ka games ka ban long ka dakum kanong pediang ya ka National Games ha ka samoy ka babut